Kajing pule naga gospel Lukas kalenong ga bakat lai ga dakot shipeu hado kat nyo. Haga taga por ujisu ulahikai haga wei na kisinagok haga sngi sabat. Bat ladon hangta ka wei ka kanthei ka baladon ya umansem ka jingpang kreu jin kat prasnem. Kalak kedor rung kedung bat kamla yang bet satya. Te haba ujisu ula yo iyaka ula khot yaka bat ula ong haka. Kong la pelait ya pi naka jingpang kreu jongpi. Ula bo ya laki kti halor jongka bat shisendon la pen yang bet yaka bat kala ya ro ya ublay. Hanrei urang ba sinakok ba ubitar namar ujisu ula penkoit haga sabat ula ong haupait ba. Don henrius ngi haki badai ban trei ban kta te yawan haki toki sngi ban sya penkoit hanrei omday haga sngi sabat. Te utrai ula jubab ya u. Ko arsap hato uwei pa uwei napi haga sngi sabat pelait yala umasi ne yala ukada na kasemban yalam di ya u. Te yakane ka kenthei pat ka khon ka ksiu u Abraham ya ka balate do soitan jin khat prasnem hato omdei ban pelait yaka nakane ka jingkhum haka sngi sabat. Haba ula ong yakane baro kinong shun jong u kila sya penlet rain bat upait ba pat ula sngaw kemen na ka benta baro ki kampela ba ula le. Ka kubor bapa utrai. Tongin bo jing duwai ya ki men ki para jonge ki badon ya ka jing pang kreu ba ujisu un isan ya ki bat bakin yo ya ka jing koi jing khia kum ba yo jing ai kane ka kong ha ka gospel. Kublai.